Ngi ayu yo ble blap niyo apat ingi sai senpat lengba ya kan kasengi kabatmai kejing kublai lain pi baro kerteng kabateng tam jong trai bat mi injungi Jesus Christ ki prabangai ya kan kastem kenorim daga ketien ke jong blai kabakwa pe lam jengmut jipun kan mau mungkin yo ban puson kalong daga gospel ke jong Lukas kalong ka shipel ka dukhot ka ba ar phu nyo ikentin ki badan haka ki ong kumni uti ulayathu bat ulaong men ye utra iba ublei jong me daka donut jong me baro bat daka mensim jong me baro bat daka bor jong me baro bat daka jingmut jong me baro bat yala upara marjan kumba yala de kapang pedeng ka bakwa ban bu nak ni kanorim nak ketien ka jong blei kalong i yala i yo upara marjan kumba yala de ki prabangai ngitip bakani ka jingkran ka de hapdeng uji su bat usamla riuspa ki prabangai yang terai ka ka bangkwa ban ong lengba kan di ka phang pedeng ka bang labu nak ni ka norim nak ka ketien ka jong blei kalong ngi kum ki breu ki jong blei ka jingejan bat ka jingedei jongi kalong ha ki ar benta kata kalong ka vertical relationship ni ka jingedei ka bashaneng kalong bat ublei berkata ka horizontal relationship ka jingedei para breu bunsin ngi shem babun ki kristan iba pli ngi hap ha kan ni ka jing sneu thu bakla ki le e ka wei bat ki landat e ka wei pan ngi iek yo blei bat ngi isi ilo pramarjan mau haba uji su hikai ong kumni ladami aingu ikjing aingu ha keduan bat hang tamin kan mau bo parlok jong mi udan ai ban mudu ya mi do ino hangta ya kejing ai jong mi hakmat keduan do khilek no ru bamen yesuk shwa bat uta uparlok jong mi gospel ko jong Matius kenong ka pesan kan khat ka ba pulai hadu ka ba saw ka kren ya kata kani ka pen i ba ka jing i bat ka jing ya dei jongi ka dei banlong baro arliang habaro arliang ka jing isi iki wei pat ka long ka men simbo man ka bami na ka jing sneu sarong bat ha ka jing sneu biang yala de ka long ka ba uble yung isi tam kham tam yo parisi ubaduai kumni a uble ng aingu yami bangam long kum ki wei ki briu lani kum unong krong nga sya jing it arsen shitayo nga ai ka ba shiphew iki baro kat ba ngadon uble sngew dalile ya ka jing duai jong uni uba isi yala upramarjan ki parlok bi kedon kam ya ngab ya phi ban yit bhai la de yo le sing idon hagani ka jing sngew thu bakla kum ki parisi ba ka jing ik bat ka jing ya dei jongi kalong tang ya kabashaneng nya vertical but iklet no ya kaba hakandau horizontal nabaka ketien ublei ko ong to what ai te bangin long ki basarong thala da ka pen skuin parlok da ka bishni parlok henrei to ya kit phi ke jingkit parlok hi te kumta pen pendep ya ko hukum ukris galatia kundang ka basan tat khot ka ba arpun riu shisha ngilayo i shibun ba ki parlok jongi ki pramarjan jongi ki bahap ha kapop ki basyate ha ki bor ke jingdum ki basyak lute ha ke jing sngew jong ka perthe jing sneu jong ka perthe hatu ke jing sngew ke jongi yaki ban yarap yaki ni ban kiar naki kadai yang ngi mentakum ki khun ki jong ublei ban khmi jingai de ki khmat bakan jam sim khnang bangin yo i ya ki para marjan jongi ki badan kam ya kecing rap jongi bat ka don kam yangi bangin kham pun jrong bat kham pun klan ki kti jongi bangin la ban yarap da la ban yarap ya ki da kecing i lada uno ru uong ngai yo blei bat usyun yo para bangeng ulong ubalam ler namar uta ubam ila para bangeng ya uba ulayo i umla ban yo blei uba umsyam layo i
Kipra bangit ka khot yang ngap ya pi ha kan ka step haswa bangin mi ujung ki sem ki jongi bangin peteng lebai ki jing im ki jongi lama ki kam ki khi ki jongi ki jing puli ki jongi ta ai bangin la bet penjrong ya la ka jong ka men sim ki jongi bangin la penjrong jong ki kti ki jongi kom bangi ye ya la de to ai ba gin ye yat ki wei ru ju ne ya la upara marjan ublei kerku laba kajing sya skor ba kajing makan mau laban ka ketien kajing u ilai kmat jong blei ha kajing duai kepa juni ba peneng ni aingu eme ha kan ka step ya rap me au blei kumba kajing ai kajong me bila penyo apa sa yang isai sin ya kan ka sngi bat ya kan ka step ka batmai ya rap me au blei lembai kajing im kajong ni bangila an pusan ya rap me au blei lembai kajing im kajong ni bangila ban yet kumbangi ie ia la de to ai bangin ie ila ujong upara marjang jongi ya rap ame au blei bai ke jing im ke jongi bangin la ban yet bai ke jing im ke jongi bangin la penjrong la ke jong ka men sim ke jongi penjen sur ke jong ka men sim ke jongi bangin la penjrong jong ki kti ke jongi nam ta kita kibdan kam yangi kidan shibon saudang ke jing im ke jongi kibdan kam yang ngaban yangi iwei pa iwei ya rap ame au blei bangin la ban pen plit ke jong ki khamat ki bakan jaman sim ki jongi bagi la pen plit la bagi skor ki bakan jaman sim ki jongi bagi la ban yo i kita ki dan kam bagi la ban yo sngo ya kita ki dan kam ki jing rap ki jongi ya rap me oble ni lai ki jing im ki jongi ya belong shi bentan ba ki jing shakri ki jongi yami bat kham tam ki jing shakri ki jongi bagi la ban ai ki ba phatam nak bendang ban ra ai ma ka buram ki jongi dorkat me oble ni bai ki jing im ki jongi ka badang sa Nampak lihat bermaaf ki pop keringkang muji syam lang ha kacung im mujongi hak deng Jisu duai amen